Hello bro, saya Shin ni pediang sobha, yapi syakani ke jing syakri na ka Baibl syaki Khynnah. Ni kani ko por menta, apa yapi bapendro iwe jing draw iban yatu syapangka jing. Oh, ada nga ong yapi draw ka baide ke jing ya ka tharai pendro. Ya ni nga draw ya ini idur jong download. Tisa ka way pat ada ong yapi ba pen draw ya ka jing draw ka ban pen ki kam ya ka pen draw oh ngahang ni na draw ya ka ni ka dur jong ka kti oh ka ba ya thu ya ki kam ki bangi tre to ngayo ide ta ya ka dur jong ni ki atli ki ba thu udah nut, bayatu akabaide bat ka jing nang ta kakti kabapin lani kabayatu habaide bat ki kam. Oh, haga jing ke jongi kabamanla ka smiru niju penpau ya ka jing ke jongi lingba ki kam. Kumba ubleiru ula penpau ya ka jing ke jongu da kabau pha ya upun jongu syaka perthei ban wan ban pen ya ngi bat mangiru mo hai bebut ki bentar jong ke jing ke jongi ki ju pen pau ya ke jing da ki kam ki bangi le na ka bentar jong ki we pat tia ka ni ka si wa bentar na kwa ya ka ban ya thu ya pi ka we ke jing thu khana ka ba ya thu chapang ka we ke briu ka ba pen pau ya ki jing ki jongka ya ki we pat ling ba ki kam ya kani ki jing thu khana ngila ban shem na ka kitab ka ba ar ki sim ka le nong ka ba saw ka khot ka ba phra hadu lai pinyo ti la dan we ushakri jok blei ubalong unong ya thu lupa uni unong ya thu lupa jok blei ubakerteng u Elisha ujuya na ka we ka jaka shaka we ka jaka kalau aja kau wei kesni, habaulah poi hakas nong Shunem, ulai kendu ya kau wei kentei, kaba crowd kaba tri, kata ke kentei kalau khot ya Elisha, ba unlet rum shayin jongka, bat kala ai kijimbam ya uban bam. Timan kapor habau Elisha ujulet shakas nong Shunem, ujulet rum hagaye jongka. Ti kau wei kesni. Kini ka kentei kala ong hau tengah jongka ba uni ubriu uba juan barabor ulong u syakri uba khut jong u belai bat kala ong hau tu nginya thau iwe i kamera ibaret bat nginya bu ha ita i kamera kamiet kabula ka jingthia bat uding penyeng syarak ba uni ubriu jong belai ula banthia ha ita i kamera. Ti hakawe kesni habau Elisha ula wan jata ula rung hakata ka kamera ka baret bar ula khot ya uge hasi usyakri jong u ban ula ong ha u tu khot ya kata ka kentei. Ti uge hasi ula let ula khot ya kata ka kentei kalawan ba kalayeng hakmat jong u. U Elisha ula ong haka palale bha yangi dekikam kibabha jongpha ke kade yangi banle yapha hatu ngin keren naga benta jongpha hakmat usim ladi ha khmat urangba kisispa kata ka kentei kalaong bakasyong hala ka jong ka snong ti hadin kata u Elisha ula kelibiang na ugi hasi ke bakani kentei ka don kam ugi hasi ula ya thu bakata ka kentei kam don khut shinrang bat u Elisha ula pha ban khot biang yaka ti kata ka kentei kalawan bat kalayeng ha ka jingkhang u Elisha ula ong haka bahakapor ka babiang hakum kani kapor pan sayo khut shinrang. Kani ka beriu kala ong hau Elisha
Bami usyakri jong ublay wat syukur yalaka syakri. Bat kalaja ba onda kapor kalabiang kani ka kentei kalayo kun shinrang kumbau Elisha uladep ong yaka. Ti udiu Khynnah walong kun jong adi ka beriu ula nang he nang san hakawe gesngi ula let syaka lingkha hakaba don ukpa jong u bat kisyakri jong u ki badang ya ot go bat haba ula poi hangta kindet ula hela bat ula ong kakli jong nga ti ukpa ula khot eu syakri jong u bat ula ong ba on le ra ya uta ukun syaka kami jong u uta usyakri ula shim ya uta Khynnah ula le ra syaka kami ke jong u bat uta Khynnah ula shong haki kho siu jong ka kami jong u hadu si teng sngi bat onda kumta ula yap kata ke beriu kala shim ya uta ukun jong ka kala ra kala let pen thia ha ita ikamra ibalashna na ka benta usyakri jong u belai bat hadien kata kala kedap ya kata ke jingkhang nang ta kala let shaulok ku jong ka bat kala ong ye u ba un pha uwei usyakri bat ukada ba maka bat uta usyakri kinlet sha ulum karmel hakabau Elisha u don ti onda kani kan thei kala poi ha ulum karmel u Elisha ulayo i yaka nasha jungai ula ong ha gehasi ba unlet bantan ya kata kan thei bat kili ke ei ke balaja yaka kata kan thei onda kala poi hajan jong u Elisha kala dem ha kijat ki jong u Elisha ugihasi ula abe yaka Henry u Elisha pat ula ong kumnu uong tu i yaka namar kani ke beriu ka khuslai e halaka do nut bat ublei ula buri ya kata nau Elisha ti hadin kata ke beriu kala ong biang ya kijuk iktien hau Elisha bat kala ong hatu ngam shim la ong yami bawat cukur yanga bat bangakwa ukun shinrang ti onda kumta u Elisha ula ong ya ugihasi ba un shim ya uding du jong u nangta un let syakaying jong kata ka kenthei bat ba unnum keren ya nuru halenti onda ula poi ha kata ka ying jong kata ka beriu un bu ya uding du jong u halor ka khamat jong tau Khynnah ti ugihasi ru ula le kum au kenra jong u ula let bat kata ka kenthei pat kala ong ya u Elisha bakat ba im utrai bat kat ba im kamin sim jong me nganum let no lemda me let lam bat nga tu Elisha ula yeng bat ula let lang bat kata ka brio gihasi balong usyakri jong Elisha haba ula poi ha kata ka yeng ula le kumbau Elisha ula batha ya u ula shim yo ta uding du jong kenra jong u ula bu halor tau Khynnah Henry kam shim ladan ke ei kaban aja hau tau Khynnah ula mino na kata kamra ban let ban ya shim bat u kenra jong u bat ya thu ya ke ei kaba ja ti habau Elisha ula poi ha kata ka yin jong kata ka beriu ula let chaita i kamra haba la penthia ya ukta Khynnah nangta ula kerdep ya ke jingkhang ula duai hau try bat hadien ba ula duai ula kiu halor ke jingthia ula dem halor tau Khynnah bat kata kamet ke jauh Khynnah kelas dang ban saat di onda kumta ula hiar na kata ke jingthia ula ya shiwat shani bat shiwat sha tai hadien kata ula kiu biang ke jingthia ula dem haki khmat jong utau Khynnah bat utau Khynnah ula sinria nyau sin bat hadien ba ula sinria kumta
ula ki. Ti u Elisha ula khot yogi hasi, but ula ong ba un khot ya kataka brio. Ti onda kataka brio kalawan ha kataka kamra u Elisha ula ong haka tu shim yala ujong u kun. Kataka brio kala dem haki kejat ki jong u Elisha kala dem hadu ke kendo bat hadin kata kasa shim yu tau kun bat kasami no na kataka kamra da ka jing kemen. Ya kani ka jing tu kana yo ire baka ni ka kan thei kala pen pau ya ka jing ye ki jong ka ya uni unong ye thulpa jong blei da ki kam ki jong ka hakaba kala snakir pangi tai kamra barit na ka benta jong u ting yo iru ba kumno uni unong ye thulpa jong blei u Elisha ula sngongo ya ki jing le bha ki jong ka ni ka brio da ka ba ula terwa ke ka ba ula ban le na ka benta jong ka ha ka jing im jong ni rumo ni dei ban pen pau ya ki jing ye ki jong ni ki we pat da ki kam om tang bangin chu ong bangi i da ka tiet hin re da ka bangi le ki nu na ka benta jong ki bat kum ju ru ha ba ki we ki le bha ye ngi ha ba ki we ki arab ye ngi ni dei ban long ki ba sngongo na ka benta jong ki ti ka khot spin that minta ka sngi ka dei ka shiti ka baning kong jong yo anes ka nong ka balai ka khot ka ba khat phra ku kun heb what I ngin ye it tang da ka tien hi lim ne da uthliet hin re ha ka jing le bat ha ka jing shisha ti minta nga kwa e phi ba phin jubab ye ki ni ki lai tli ki jing kli ban pen long ye phi ba phin ken mau ya ka ni ka chi thu khana ka jing kli ka baning kong ke ke kerteng jong usakri jong u blei nang ta ka jing kli ka ba ke ke kerteng usakri jong u Elisha pat ke jing kli ka balai ki ki badon ha kata ka kamra ba lashna khnang na ka benta jong u Elisha akwa phin le ru ye ni we activity phin dro ya idonut nang ta phin sakhap ha ka dur jo ini idonut bat kum juru phin dro ya kikti artli phin sakhap ya ka ni ka dur jong ka kti but ha ini idonut hin sa tho ya ka ji kai ka ba phi yo menta ka sngi hang ni ka banga tho ka jing it ka pau lingba ki jing le jongi na ka jing thu khana shapang Elisha bat ka nong Shunem bat kum ju ru hang ni po ya tho ya ka khot spell that ba menta ka sngi ka shti baning kong yo anes ka nong ka balai ka khot ka ba khat phra hadien ba phila dep tho zata ya kini kikti ka we sha ka ni ka we ka liang bat ka we pat sha ka ni liang ka ba pin i ya ka jing it ka ba pau ha ki kam jongi ti menta ngi la poi sha ka ba kut jong ni ka ji kai tu ngi ya bu lang ha ka jing duai pa ji u bam ding ni ai ngoi e mi sai sian pat kin ko try ka ni ka lat ka ban yo ya ka ba ngi ya thu ya ka jing shisha jong ka tin ki jong me lingba ka ni ka ji kai cái đọc kinh cô trai nghi cái bài la cái bài kinh mau cái đi cái chính cái bạn khăm tâm mà nghìn bình đền cam nghìn cô trai cái chính cái hay cái chính em cái dòng nghi và cung đua nghìn bình bao ya cái chính cái dòng nghi sẽ cái way pat linh ba cái chính lệ linh ba cái cam cái dòng nghi như ai thì mình cô trai và mình này cái khui cái chính em cái dòng nghi các bạn mà cái chính rồi Ashmi hay cái tên Jesus Amen bye bye. Yang saya kedua biang way ke por.